ko himen ko para bayid how try Jesus Christ ka gospel mendakas ngi kamaham iyangi namarba ngimshim ken kordor hadu kata yaga jingkar jango Blei ben eat ben im yaga jingim baba padu Jesus daga jing sosi upait ya upait baba du ong bun apdeng jampi pilong kum gi kinayo baput batem badomdon mano bashim kia omdon mano bakongu yaga sur jango Blei kane kalonga jinge jangene ga perte kabamenda ngi im haganega perte bad kanega juk kabamenda ha kaba kibriu kim ken kordor ya Blei hadu kata bun kibriu ki stang ban jingai na Blei bad ka jingi kai janga balang ka jingi kai jango Chris Balei ki jingai Balei kim ken kordor hadu kata ladangi peit hapadeng bun gi kinna bun gi samla what hapadeng gi rambaru ngilaban yo I kim shim don kata ke jingi de kumba ki don menshua ya Blei kistang ban jingai no na ke jimane Blei ladangi peit ke jingim jongi samla ngilaban yo I bun ki bam kwashu ya Blei kistang ban jingai no na ke niam kistang ban jingai no na ke jingi kai jongo Chris Balei ki Briew kistang ban ino ya Blei Balei ki Briew ki jingai no na ki mane Balei ki Briew stang ban jingai no na ki mas bakoi ngilaban yo I katse bangilei ngilaban yo I ki Briew ki duna menda ha ki jingya seng kamda me ege shinrang ngilaban yo I bun gi Briew ki stang ban kein sting ege jing do wai Balei ki Briew ki stang ban sngongia ya Blei ha ge jingim chonki yes ngo Jesus ong uyanis baptist ula wanda ka ba perking ege jingim badula pen banai ki pait ba ban kerla ka ba mod ha ka ba im ege jingim ka ba ai nuksa ki vai badula perking ya la de ha ge jingim jangu Henry omdon bakaloi ben pediang yawu. Jisu la wanda ka bakro ikinompop. Ula shombam bad ki kinompop. Bad kinonkrang kajana. Badula ula yalong paralog bad baro ki Briew. Ula shimmenda hage jinkamen jingya kamen jogi Briew. Henry ya uru kila kendait. Ya uyanis baptist kila Kyntait namar ba kila ang uni uyanis baptist ulang uba perking palat ya Jisu kila Kyntait baki ang uni ulang bam jelangoid badu ialang parelog bad kinompop bad kila Kyntait baro arteli ki jingkot jango Blei ki Briew kila Kyntait Balei ki Briew Kyntait Blei Balei ki Briew ki Kyntait ya Blei namar ba kim kwa ban pen kala ya ke jingim jangki kim tre ban kala na ke rukam baki em ha kene ka perte namar ka perte ka pen sngoba hadu kata ya ki Briew bakim nutshu ban ino ya kata ka jing sngoba namar kim treshu ban yaid ya kalindi jango Blei namar kikwa ban pinberngya ya lade dakye kie baro jangkane ka perte bat kyo I Blei ulong kamau jing tot ding pen kiang ha ka jingim jongki ha ka ben ya kamen ha kane ka perte ha ka ben pinsngobha ya kane ka perte kiting ban tur sajan Blei yo ki haben ino ya ka jingim jongane ka perte te minda ki jingai no na Blei ben kendio ya ka jingang nur jong ka jingim jongki
But kaperte uji suang komno ula maham yangi kiar na ka jingsnga ba jang kaperte but sumar ba kaperte kan chukor yapi Henry bungi Briew ki kam id ya kaperte banya ujisu banya Blei minta ka ngi reke ya ka ngi borom jangka teisuti jangka gadulup ha Mexico But kumba ngitip ka teisuti jangka gadulup kalam ka teisuti balawan pau how Juan Digo house name Katsans pa laipo uway nadu kata ka por jangka jim pau ya kamaria teisuti daki hajar ngut ki Briew ki tur shagane ka jaka gadulup ha Mexico ka teisuti jangka gadulup bad ujisu ula tre lemba ke jinga side lem janga maria teisuti janga gadulup ha ke jingim jangki Briew namar ngitip ka Mexico kalalong ka ri balong ki bun gi jendil Henry nadu ka por ki usno ya ka kubar babha jang ujisu kilastang ban kalalong ki bange Henry kimpat laban ino pura ya ka jinget bi jangki ka jinkenia tala baro bad ha uni ulum kaba kamaria teisuti kalapa kalalallu kalum baki jendil ki shait kinia hangda kamaria teisuti kalawan pau ha uni ujion digo bad kamaria kalakarpad ya u bade benchna kawai ki mane hangne baro ki Briew kin mane ya ukon jangka bad uni unang repula lai what how bishop ban kindu ya u ba ka teizote ka ba Briew kala pau hanga bad ka karpadi hanga ban sna ka yim mane hangne Henry bishop shimlanget hagu kadwai ka maria teizote kala koloi ban terwa ya ka dakashin how bishop namaru bishop ula kindu ya u Panya ka dakashin na ka maria teisuti bang andup laban ngait ya ka bapi ong kalong ka badei nanda maria teisuti ula yalam ya usha utaulum bad hangda kalapau ha u sashasin daga jingshisha ujuan digo ulakwa ban ulakuslai jingmut na marukini jongu o mama jongu pangjur bad udang mare ban shim dawai bad kot ya ulindo ba undupio ka sakramen jimpens la ya ki bapang shua ba unya te ka maria teisuti kalawan pau hau halindi kadba umut ban petrina ka maria teisuti kala yalam biam ya usha utaulum Bad hagaju ka por haba ka maria teisuti kala pau hawu Juan Digo halindi ka ong ka maria teisuti kala pau ro hawu mama ukini uba pangjur badula pinkoi lempa ka jingya side lem janga maria teisuti nanda hawulum ka maria teisuti kala leya ka kamberla hakama jonga Juan Digo Namar kata kalalanga ayam bamdon sindiu Henry hau taulum kalapau ya ga sindiu kula baitinan badon ga jingiu bi jonga baneng bad kamaria teisoti kalayarap ya ubanlum ya kita gi sindiu ha ka jain kersha jongu badula lum ya kita gi sindiu kula badula ula mare shaking bishop namar kamaria teisoti kala on kilate wood Penny ya u bishop ya kane ya kini ke sindiu ba undup nget ya kaba nga ong kabade ya ke jimpau jonga kalong kabade padula batta kala batairu ya u bat num penny yano ya kini ke sindiu light no ya u bishop kadba ula poi hayem bishop namaru long nongrep kumba shaidle ki Briew kila pinslem ya u ban ya kendo ya u bishop Henry kadba udang ap kala mi ya ke jingiupi kaba kerpang naka jain kersha jongu hakaba ulara ya kisentiu but baro kilawan ban kiliyau kae kaba dangjia but kilayo ya kisentiu hapo kadba kidang peit kesentiu kila jano
Henry kila stang ban yo haka jain kersha jongu yaka dur jongka weka teisoti babriu haba kila yo yaka ne bat ka jingyu bi ka bakerpang jongka beneng kila yalam wood ya wu hakamado bishop na maru bishop wong kot ya wu kloi badula leit ya kendo bad hakama jongo bishop ula pinhap ya baro ke sindiu bado bishop rengat bad baro ki nombur jongo badon kila dam kosiu hakamat jong ke sindiu om tang nama ke sindiu henry kadbala pinhap ya ke sindiu naga jain kersha kala pau ya ke dur kabaitna jong ke teisoti babriu badu bishop baro kila buram ya kata ke dur ba ula sautu kane kalong ka ere ka e ka ba kerpang jong ka beneng kane kalong ke jingjia ba pela bad nadu kata ka por bishop ula nget ula snaya ki mane ula bu kerpang ya kane ka dur bala pau ka jain kersha jongu yo juan digo bad kibriu kila stang bentur nadu kata ka por shagane ka jaka bad bun gi kambala kala jia ka jingem junkie haba kila duai yeside lemba ka mari yate soti. But what hado mendaru don bun gibriu lagi hajar ngut gibriu ki tursha Mexico but lemba kaneka jimpao janga maria teisoti bun gibriu ki kala ka bamut ki ngeit hau jisu ki pediang yau jisu but ki im ya ka jingim ka bariu Balei but what yau baka janga ubasa America don ukun kat sans name don kun kila duai nangda ula perkat lesekin leno yaki no ki rukam banyo kun kumbale bun ki Briew Henry kam donur jongu kamsha kam ensiam jongu kamsha yawu kumbale yaki Briew hanga perte bad hala haba ula yusno shapang kateizoti jonga gadulup namar America bad Mexico kilang hajan ula lei duai rengkat bad kalok bad haka jimpala ula ukon bad omde tang uwe hadin arsnem ulayosa uwe pad namar ulay duwai hakamat hakane ke yemane kateizoti jonga gadulo bunsin yus ngo shapang ki Briew ki ong ngingim don kamban issue ya kamaria teizoti kalapau yalade hakane ka jaka Mexico gadulo kum ka kami jongo Balei ngalong ka kami jongo Balei bad ngalong ka pajan badukon jong jisu balemba ke jinge janjang ka maria teisoti habang duwai na gabinda kano ka jingdon kam ngin sayo om tang namar ba ka maria teisoti henry namarukun jangka ngimane ya ka maria teisoti henry ngi idia ka ngi duwai ngi kerpar lemba jangka bangindup iyo jingai ko himen ko para kadbanang yus ngo bon na bon gi Briew ngim ki kensting ya ka maria teisoti ngi don kam ban Rio Balei ngi don kam ban long ki ba Rio Balei ngi de ban long ki ba duwai lemba ka maria teisoti kenamba nginang jan badu jisu ka jimpau malla ki jimpau janga maria teisoti kalong ka jingkot jangka habaro ka parte baro ki bangit ban kala ka bamod ban pai no shaw jisu ban idiaw jisu ban mane yaw jisu ha kanu ka jimpao janga maria teisoti kam shimla ong yano piwan mane yanga kam shimla pelong yalade uble henry ka pelong yalade kemi jongo jisu kemi jongo Balei bad ka kayangi ya ka jinkardor ban idiaw jisu Dena kata dao ko himmen ko para hakabalang jongi ni idia ka maria teisoti omban maneya ka henry ban idia ka lemba ka jingidia ka kemi ngidang yo jingkerku na ukun jonga ngidon kamban duwai ngideben shimkia ya ka jingkot jongo jisu hakane ka sngi bangin de ban long ki Briew ki ba artatin ngimde ban long ki Briew ki ba les kensting ya ka jingim men siem henry ngide ban long ki ba shimkia knamba ngindup la ban tu shajan ya jisu pangindup la ban long ki kun jongo Balei nagabinda kane ka maria teisoti kadon hasunda jongi kayarap yangi kadua yasai nagabinda jongi kamda me hagani kasungi kadbangi rake ya kasungi buram jangka kateizoti jangka gadulup nginang duai banginang jan hakane ka ayam advent ban pediang pura ya jisu ka jinglong Balei ba jinglong Briew haga jingim jongi
Jisu bait kerku kardo yangi panshim kia ya ka jing khot jame kerku kardo yangi bangilong ki bangai scam haga jingim jangi bangin nom kantai shu yame kak hamda me haga nigas ngi kat bangi kan mau eka jim pau janga maria te suti sha Mexico haga delup ka te suti janga gadelup yarap yangiru banang bat ya kak ti janga bantu sha jan yame en yaro ya utrai Jesus Christ